jing sniu shabapalat jong ka surok samatan menso kalabu jing hakalet kawan jong ki pat ba nakadaw ka jingti mau pathar jong gibriu haki benta ka wa menso haswa banpoi ka jingking wa mentang Western Hills District kiba bon ki pat ba kila pensngau ya kani ka jing ka ba kilamat la kumbasan snam menta hakaba ka surok kadan hapdeng ka jing khoru khoram bat omdon shu ki ba pet bat panbha henry la isa ya ka kumtu kite ki pat ba kila pentep ba anda ki kali ki balapoi hakate ka jaka bati parmau khamtam hakapor baslap kabu jing yaki kali banjam hadu baka penlong yaki nonglet nongwan ban hiar khanyat yaki kali ban palat shiliang kipai ba nakate ka than bat kumju yaki bayat lanti nakate ka surak kibu ka jingkentu naka sarkar khamtam yakatanat PWD bakan shimkhia mardor yakani dakaba maramot no yaki benta jong hate ka surak kabala sniu shba palat kabalawan ra ru ka jing sakut kali nakapor shakapor hakabay de bakate ka parmauru la de ban hukum yaki nongti bakimbet banti maushu Batla kentu ki borsnong bat eka sarkar bakin shimkhia yakani namar ka jing beteng banti mau hakate ka jaka kadai ka da bawan ra ya ka jing sniu bat ka jing penjat penpra ya ka surak